simen ïa ka plie ka ring. Ki paidbah ki la pynpaw ba ka shnong Shemplong ka kwah ban pynneh pynsah ïa ka wah Lukha kaba ju long ka jaka kaba ki paidbah nongshong shnong ki ju kamai jakpoh da kaba khwai dohkha bad die ïa ki dohkha. Kumta ki kwah ban pynneh pynsah ïa ka um ha ka wah Lukha bad pynneh ïa ka jingtynnad ka mariang bad kwah ruh ba ka wah kan lait na kiba bun ki jingshah pynjot pynjulor. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long harud wah Lukha, u waheh shnong jong ka Shemplong, u Ma Apstoling Syiem, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingthmu ka Star Cement ban khlong mawshun na Bri Shirnot. U Secretary shnong Shemplong, u Ma Pherbak Lamare, u la ong ba ka sorkar ka kwah ban wanrah ïa ka khuid ka suba, hynrei ki ïohi pat ba kine ki company ki pynjakhlia ïa kane ka wah bad lada dang ailad ban khlong shuh shuh ïa u mawshun na Bri Shirnot, kan sa pynduh jait ruh ïa ki jingthaw ba im kiba don hapoh um. Ka jingduhnong ïong i kam ka shnong, mynshuwa i dang khynnah ka mobile, ka toh hei por dang khynnah ïong i, i mi u lai sum ha ni ha wah, u dih um i leh dini, bad ka main point toh i wa doi wa toh 80%, 85% toh ki bru nongshong shnong ha ni shnong i ki im mi kamai jakpoh ïa na wah Lukha. Te naduh wa wan kini factory cement da pynduh jingkyrmen ïa i. Bad haduh hini por ar em de wa te bru wa dang sait khat sha wah Lukha dang sum. Neibhah wat ka government leh da pynbna notice wa kini ki bru, kini ka wah rhoi dei sum, rhoi dei dih ka. Ni te da wa i leh kam nongshong shnong da teng u dih sum ka. Wat em leh ki khynnah ki wa ong tam sngi ngi bei pa, da sum mi ha wah ni. Sum mi sngi poi miet, ki sdang u dait khlieh, shoh syndrum. Ne da wa, kini wah da ktah wa ïa koit khiah ïong i. Te i hini jur, hini por pyrshah jur ïa ka public hearing ïong ka Star Cement. U khlok o, ne u him o ïa uta u mu, wa em hajan kamwa 500 meter na ka wah Lukha. I pyrshah jur ïa ka, bad u ïeng hi nongrim wa da lei lei i toh 2 din de. Wa i pyrshah jur ba ïa ka rhoi u ïoh o. Te ka jingkyrpad i kam ki nongshong shnong ïa ka government ne, kam ka Meghalaya government toh u pyrkhat ka i nongshong shnong u im hini. I rem ïoh jingmyntoi na te Star Cement. Jingmyntoi ïoh toh na wah Lukha waroh nongshong shnong. Toh mar toh ma waroh. I em ka jingeh i kam ki nongshong shnong. Haba i toh ïa wah Lukha. Khlem da pynjur hani hatai ki jingman sawdong sawkun ïa ka pyrthai. Tang u peit ha ka wah Lukha ba i toh na liang i kam ki nongshong shnong. Kaba im ha ka wah Lukha. Naduh i por kaba i nang khynnah nang khia ni, ki bei ki pa i im ka wah Lukha. Bun ki bynta ki u leh ki u pynmih ki dohkha, u thied u die ki, na bynta u pyndap pynbiang ki khon nat ïong ki. Naduh ha shna yung shna sem haduh pyntip pynstad i khon i nat ïong ki lyngba ki ïong wah Lukha. Shem na ka por sha ka por, wa jingstad ïong ki bru. Wa pynduh pyndam noh ïa ki roi par ïong ki um ki wah. Shem ta wah Lukha to man thik ka jingpynduh lad ki nong ki wa stad ki wa tip. Na kumta pynduh ïa ki mynsiem ki ong ha wah Lukha. Ïa wa man ka por. Wa naduh u snem 2070. Wi hei ki snem ka jingbang u khui dakha cha Lukha. I khana phi kam man tit, phi kam ki media ki poi shi ka chani ka mynta ka em ka rally. U khana phi jingsakhiat. Wa u snem 2070. Shapoh, u snem 2010 wa baroh i pra tap ïa nga. Tharai lynti phi ki duna ki wa stad. I ki duna wa stad. Wa toh wa bang ka wah Lukha. Ka jingkhui dakha ïa shakei shakei. Wiu wiu u khon nga shnong. U bru nga shnong to ïoh o. Di ki 5, 8 kilo, haduh 10 kilo shi sngi u ïoh o. Te ka jingdai dakha i di por i. Nang dai ka 100 piah, 200 ka shi kilo. Phi kheiñ ka nongsngi i haduh no. Shong ka 5 kilo ïoh wiu bru kheiñ ka nongsngi u bru. Te ka jingbang i kam ki nongshong shnong u khui dakha. Duna bha ki u tip u stad i khon sharang ha shnong. Duh ki nthai te wa em ki u tip u stad ha shnong Shymplong. Te ha kane ka juk ïa tit ïa wa ka jingeh ka jingmat i kam ki nongshong shnong. Wa na liang wah Lukha da bun duh jingmyntoi. Na ka 100% em ha shnong Shymplong. Te kheiñ bad phi 80% u im ha wah, 20% te u im ha ki khih ki khan ki bun jait. Hani ka juk ïa tit. Naduh u bnai August ter ter haduh u bnai September i da im Wahlukha. Ha kane ka sngi la sakhi ruh ba ki don shibun ki rawan ha shilynter ka Wahlukha bad kynthei bad shynrang kiba na ki jaka bapher bapher kiba dang pynbyrngia bha ïa lade ha kaba khwai dohkha. Kine ki rawan ruh ki la ïashim bynta lang ban rah ïa ki lama ïong bad ki plakat kiba thoh pyrshah ïa ka public hearing namar ki la sngewthuh ba lada ailad ïa ka Star Cement ban khlong ïa u mawshun na Bri Shyrnot khlem pep kane ka wah kan sa kylla rong blue bad kan kylla sniew biang. Na Shymplong ngi pyrshah ïa ka Star Cement na ka daw jong ni sniew ni Wahlukha. Ha por mynshuwa kane Wahlukha kam dei ruh kumne, ba mynta pat ka la sniew namar ba la don kine ki factory Star Cement. Te ngi pyrshah ïa ka Star Cement namar ba lada don kine Star Cement kumne da ki ïap lut ki dohkha. Ha por mynshuwa ngi im shane, kiba bun hi ki im nangne na Wahlukha bad ngi ruh ngi ha por mynshuwa u kpa jong ngi u ju sa ngi nangne Wahlukha namar u long ba duk ko, um la ïaid, um la trei, um la ï, u wat jingbam ngi nangne na Wahlukha, ïoh jingbam ïoh rung sa ïa ngi. Na kata ka daw ngi pyrshah ïa kane ka Star Cement ba kam dei ban pynsniew ïa kane ka Wahlukha. Na ka liang ka Dorbar Shnong Shymplong bad ki longkmie jong ka shnong ki kyntu jur ïa ka sorkar ba ka dei ban pynsangeh ïa kane ka public hearing kaban sa pynlong ha ka 20 tarik mynta u bnai ha Khliehriat.